Hakaba ningkong ngai kuble ya pi baro akarteng kaba tiang tam jungi Jesu Christ. Te shwa bangin sedang kena kajing asang kajongi tengin pendam lang suble kajing tuai. Kokpa jungi bah beneng yuan kamacung me ane kastap tai shube kumgi kun kana tai shube hawan wan pelong kena kajing asang. Hoi tai shube ngimyo ai kala tai shube man kiu hiying ke bakantang kajong me tai shube bangin song bangin yamani bangin roi lang tai shube. Andai tai shube ngangu ayame tai shube kaba melakar ku yangi tai shube lembah kini ki teknologi kini ki cuk ki pamanta tai shube hagi bah oi tai shube lembah awat lagu gunu kunyang jungpang ai khangla dengi tai shube hendrai yo tai shube kene kala nan pelong kajing asang lembah tai shube ki online service tai shube tadon rakata kene kas step baro tai shube kene program baro imang sepelong tai shube wat dia ki nong pris dang ki nong keren ki bangin sayo sengo tai shube kumju ki jengroi baro tekut ku me kene ka por ka barang sa kat tengawat yang tangjung Yesus Kristus pan ki doai kene baro amen. Ngine beteng ka jing syakri ka jangi daba ngine roi lang ka jing roi ka ba hendrus pasan ka ba tmai bat sans pa khandai pho ni ka barim Jesus ngo ba ki khanna dabra ka jing isnei ulong halaka sngiru usumar haket ka beneng lao shong hadin kane ka jing roi nga sobha ban khat ya imes ridalin rani ban pule sedang bat banduai. Jesus ngau paki kena dap dajing isnei ulong halakas ngi ru usumar haket ka breng la usyong ngangate ba udang it ba ulap yang ruyanga udang it ya ungan ya ro ula syahaka ding pna lada geli ngasukum nu ulayap namar jonga bat uong ru haka Bible kinaret tuan hanga ngangate ba udang it ba ulap yang ruyanga udang it ya ungan ya ro ula syahaka ding pna kum tangala wan shu Jesu kum badai yang aban le ngada duai dakadonut bau ngan yo yai ne ngangate ba udang it ba ulap yang ruyanga udang it ya ungan ya ro ula syahaka ding pna ki jing duai jong ki kena ngate ba uns ngap utrai ale wan shu Jesu yungin ya proclaim dawai ngangate ba udang it ba ulap yang ruyanga udang it ya ungan ya ro ula syahaka ding pna. Swabangan duai ngan puli kat tu kat ni nak jing rai sam kal nong ka basis pa pesan ka dekat ke beningkong bat ke baar. Kita ki basanya ha utrai ki longkum ulum seyon ubam la penki hendrei uyai ne bam jikut. Kumba ki lum ki baro saudong ya ka Jerusalem
Kumta utrai ulong barok saudong yala kibriu nadu menta bat hadu bam cukun. Tungin ya tuai. Ko pa chingi pa peneng long bukoi keteng kecong me wan ki ma kecong me long kaman kecong me ha kendo kumba peneng seisien nyanyo ya me ko pa bamindon ringkat lamat ngi hagne kapor hadu kane ka kelep mat ko pa bangin yo banya senglang ya keteng kecong me dan ringkat lemru baka JCS bikin ongket kam jong balang bar roa tukur kui ngi we dan ringkat lemru bat kinong ya sementa baro bagaimana kiban sependap hakani kapor hoi kupa dan ringkat lemru bat kani kapor thai barok kuwe badan hapdeng ka jingele jong niu kenyang jingpang tu pen khat pen khia mami kupa ya kani kari bat kajat pen rio hi barok kuwe tu map noi ki pop ki jongi try Jesu pien nakini barok ngapana keteng ke jong mi patyang tam Jesu Christ amen. Ublain kurku ya pi Miss Ridalin Rani nakam ta ki tu ginten ki ba pila pen sngau nak tien jong ublai bat ba ki jing tuai te haswa bangin sa ya sngau pa te koi ka benta kata win ya sngau ya ka jing kran nai Miss pi pakenten haswa jong kata ngin ya sngau shwa ya ka special number nai ba bet dalam marwen bat ki perlo ki jong i. Amazing love that welcomes me, the kindness of mercy that bought with blood wholeheartedly my soul undeserving. God, you're so good. God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me. Behold the cross, age to age, and hour by hour. The dead are raised, the sinners saved, the work of your power. God, you're so good. God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me. God, you're so good. God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me. I am blessed, I am called, I am healed, I am whole, I am safe in Jesus' name. How do you
suffering, Lord, I will remember what Calvary has bought for me, both now and forever. God, you're so good. God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me. God, you're so good. God, you're so good. God, you're so good. You're so good to me. Hagabaning kong ngapen pau ya gajing sngongu ya ublay bala penla ya nga bangandon hakani ka jaka ka bekentang ke jong u hagabangi yo ban syakri ban mani ban penkraw ya ka keteng ke jong u bat kamtam bangin yo ban yo sngo ya gajing shisha ka balong na kaktin ke jong ublay nganget utrahi ulaple kani kalat hakani ka por ke bamenta bangi yo ya kani kalat bangin syakri u limba kani ka online service. Anak kaliang ke jonga na ai kublay kerpang ya pi ki khon khna ki hep ki beret baro ki ba smart na ka way ka Sunday sha ka way ka Sunday na ka way ka por sha ka way pat ka por bakin pet ya kini ki online service na nget ba ublay uyo ban kerku ya pi ha ki por ki bla let nyo ban nget unyo ban kerku ya pi limba jong ni ka por ka ba menta bat kumju limba jong ka por ki banang wan Di shwa bangin yo banya ya chiprang, dung nya lit lang hagajing duway. Au blay ku pa jungi ba baneng. Si sen pa trying you wan ki bandam ki kjat ki bakhoy ki bakentang ke jome. Ya ka ban aingu ya me atry jisu. Ya ka jingdon ringkat ke jome ya ka ba me atry malapin la atry ya ka syakri ke jome. Bakandon ka ni ka jaka ka bakentang atry jisu. Lemba jong ni ka por ya ka ban yo atry jisu. Ya ka ban ya selok atry ban yo atrai jisu ye ka ban ai atrai ke jing hikai atrai na ka tin ka jong me atrai sekin ki khon khna ki hep ki bret baro atrai drawing du duai apai ka bamen kerkhu kerpang nam ta jong ki atrai jisu laki dan ka no ka jaka atrai laki dan hayeng lane ka no ka jaka ba ki pet atrai ke ne ka online service drawing men ka kerkhu ye ki atrai bikin yo atrai ke jing kerkhu blay ke jong me atrai bikin la ban san atrai jisu kar baki por baki sngi bilang ya atrai shimti ma me atrai ya ka syakri ka jong me atrai ka batlot atrai pendan kam me atrai lemba jong ne ka por atrai ngashu IT hakikti ki jong me bar ka jing alam ka jong me ya ka ba me hi atrai men dan ringkat atrai ka ne ka por ka bilang sa baro atrai inget mi sngowi ka jing duai ka jing kerpat ka jongi na bagini baro ang idam ngi duai haka kerteng ka jong Jesus Christ bulong nong pen em jongi amen. Jangan jatuh kana pi hakani ka por ani hakani ka step ka bamenta syapang ka way ka jing jatuh kana ken ka baja la slem ba bat kadi ka jing jaru ka baja shisha mo kadi ka jing ja ka baja shisha ha kani ka birthday bat kani ka jing ja ken tani laban ong kani ka kamba ken kade ka belajar 8,000 snem tam min shwa mo kadi ka jing ja ka belajar 8,000 snem tam min shwa bat kani ka jing ja kam de ka banga shutip ani dan be thu pateng menur me ki parlok lani i mi i lani pa i jonga mo ki batip shwa ka bala her pateng kani jing thu khana enre kani ka jing thu khana ken ngasham na kani ka tin ka jong ublay ngatip baro pitip ne kani ka tin ka jong ublay ki kadi ka Bible ya kani ka jing thu khana la tho ha kani ka Bible but ya kani ka jing thu khana ba phin sngo ha kani ka por ken ka day na ka gospel
kebakat kum Marcus kelenong kebesar kedekot balai pusan hadu sapuwe. Ngangai baro ki kun kena ki hap ki berat ki badan hayeng baro pidan ye kene ke Bible ne pidan ye kene ke Bible hayeng let's see ada email let's see ju ai ta ip pila ban pan email ne ni pa jung pi ban ong email pa jung pi ba en pin pet lem ye kene ka ban ai lem ye kene ke Bible ba pin play ya kene ke benta na ke gospel ke bakat kum Marcus kelenong ke besar kedekot ke balai pusan hadu ke besar puwe. Kani ke jing ye tu khana ken ani ngala ong kani ke kamba ken ke baja ken kedai hapreng ujisu bat ki senran ki jong u ujisu bat ki senran ki jong u bat kani ke jingja ke ja ha ke duriau Galilea kemau bahama ke ja ha ha ke duriau Galilea ti bat kani ke jingja ken kedai ke ja ha ke por ba ujisu bat ki senran ki jong u ki shong ha ke lieng bakin lecha ka we ke jaka ken bakin poi bat bakin poi kita ke jaka baki tumu ban len dong ni ngan bu ka we ke jingkeli ye pi mo le sing ni bu lang ka we ke jingkeli pi ju tieng ne em kum ki hap ki beren ani kum ki khon khana mo ki ba pet ni le si baro ri nangi nangi long ki belasan ki bela heru ni don ni ijing tieng ni tieng mo kani ka jing shap tieng ken kadai ke badan habaro ubriu dan ma baro khat ken ni le sing na ong na du ki bela temen ru ken ki don ni ijing shap tieng lai long la ki long ki beret ne ki belasan ru ki mat ikani ka jing shap tieng klam long hakano rukam hakano ka jing yeshem ke jongki indi ini jing shap tieng ka ju wan bet haki kaniru kalong haki senran ki jong ujisu ki senran jong ujisu ken ki belayat bejisu na ko ka por pan Henry ke ka baja hakani ka duriau Galilea kalapin shap tieng ki hadu kata-kata jing shap tieng ke jong ki kalong hadu kata-kata ani tu khana ipi ken ngaru ngadon ini jing tieng ken hoi ngam ju tieng ban ong bani ngating macam maroi hayeng ani ngating ban let sesurak dala da kenja hoi ngam ting kita ki di don ini jing tieng jongai bepla bangap na du dangret ngaju tieng ha du menta berkata kalau bangaju tieng bahaya ukso anget dan na preng jong piru baju tieng bahaya ukso tikai ke beja ke jing tieng ke jongaru kalau ke bak hadu kata-kata teng ukso ubayat la ke jong ke lentiru ngangala tieng shubula daw dan ukso hasurang uyat la ke jong uyat bet jajai juwer mo tok so le si dengatang shula I uni ukso ken ngala tieng teng ngala kulman ngala rich kendong nani ngala yeng shikendong ma bleng tieng palat uni ukso teng ngala let sing ki paralok mo dengan I badan ukso ha yeng jongki pitip ngam jurung shu sing jongki nagit ngala phone ki paralok ani dengan let sing bahayeng ru nagit ngala phone ki ong ki ba kinwan syawingan adu nagit namar beleyu ngating palat iki so ki polok ken ki baju eat bahabat ngaken ki jutip ikan ki jinglong jong ngaken ki jutam bahaya nga syong tat bahaya piti ukso bam le ai ru tang ma piting palat ma pingi barok badan lang hajan ru ngisi syadat lang ki polok ki jutam bahaya nga denga ju persang ken kat bala banganam tieng habadan ki so Henry pare ngatang si I jok so kata ka jinglong ke jonga kala wan lupa kata ka jing tieng hapo jonga bateng ada don marweli kum tu ada yat mering ada I de don ukso yat kendong peringkat bagi jing duai banganam syadan dek ke bosutenat kalong kata ka jing tieng ke jonga na adu kena hadu menta kampat don kawi ke sien ru bu ukso unyo bantat jenga tenganget ke de ka jing yeda bat ke jing pelat ke jong jisu tengok orang pi kini ke jing shap tieng kelak bandon hanu ru la ban long ki beret dan ni kiba he ini jing shap tieng in one bed highway pe iwe nangi tungin pet nakani ke gospel kum Marcus kalau nang basau dekat ke balai pusan hadu sapwe ke ke baki senran ke jong jisu kile haba ki ayat limba ke jing shap tieng dia kini ke ujisu ken kat ba udang don hakani ke sla jong ni ke perthai ken kat ba udang don hakani ke sla ke jong ke perthai
Kay ka ba uli, kan? Kay ka ba uli, kalong ka ba uyat? Nakaway ka jaka, siya kaway ka jaka. Nakaway ka sinong, siya kaway ka sinong. Uli akum no, ulit ban yalap. Ulit ban hikay. Iki ba bon kipat ba? Ban ay ki ka jing hikay. Bakin yo ban mat, ya ka? Jing pen kin yo ban mat. Ita ki jing kerku. Kaba ublay hu yo ban kerku ya ki. Ban ngani tu ipi ya kapon mensywa. Umdan kali, lasi umdan bas, lani umdan kinu kilat. Ban let de ki hap ban yad bet. Daka kejat. Bat ujisu pare jutat. Uyad bet. Ringkat bet ki senran. Bat kini ki briru. Kat si kaba udan. Ki buon bet kini ki briru. Ki ban wan. Ban sengap. Ya kecing hikai. Kejong ujisu. Ki buon ban sengap. Ki buon ban bet. Ya ki kamba. Kejong ujisu. Di ko mga ong mene. Di kani kejing ja kadi ja hak durau galilaya. Di hakawi kesengi kat ba ujisu. Udang yad na kawi kejaka. Kawi kejaka pan. Lapoy kawi kejaka kan. Lesia kata kejaka. Baru sisngi. Ula ada ban ai kejing hikai. Haki pat lang ki babon na tadi ki hajar. Ada ban ai kejing yalam mo. Ula hikai ki. Tiklade kapor bon let nyok sya kawi kejaka. Mo ngila ban ong lesia. Hakata kapor kata kejing seng kelawai. Mo hakata kejaka. Tu ong kum no yaki senran. Wong yang inya let nyok. Syasiliang keduriau Galilaya. Ujisu ong yaki senran. Yang inya let nyok. Syasiliang keduriau Galilaya. Bangin yo ban let nyok. Syakata ke wepat ke senang. Lesia ban yo ban ai jing hikai. Ya kita ki wepat ki brio ki badan hakatu ke senang. Ya kita ki wepat ki brio ki badan hakatu ki jaka. Bikin yo ban mat ki jing kerku. Ki jong belai. Jika ka baca anda ujisu lo ong ya kita ki senran kan. Ki senran ru kila kongo. Ki senran kila kongo ujisu. Lesia kila let ban shim ya kata ka liang. Ban kila wanra nang ta. Kila ong ujisu ya jisu. Inya let no. Syasiliang kata ka duriau Galilaya. Ti ujisu ulakil ringkat bat ki senran. La ong bakat bekidang syong kata ka liang kan. Kidang syong lang bat senran jong ujisu. Kidang syong kata ka por kidang sedang ban mi nak kata ka jaka. Kata ka duriau kadang long jai. Kata ka leer kadang long jai. Kasungot tenat bah. Kamdan kenu ka jing lani kenu ka jing jinjar yaki bakin poi. Syasiliang jong kata ka duriau Galilaya. Ti kidang senran kilai keng ya kita kileng ki jong ki. Bakin poi syasiliang jong kata ka duriau Galilaya. Ti ujisu pada ken. Hakan ni ka kelemat ken. Lesia nama ba ulayat ko mo ong mene. Ulayat na kawi ka jaka. Sya kawi ka jaka pan. Na lor balayat. Na lor seban keren. Paro sisngi. Na ladap keren. Kinwan sekibriu pre. Kinwan ban panjing arab. Kinwan sekibriu kin ong jisu kumni te. Ja kumni. Ujisu wahap ban keren yaki. Wahap ban yarab yaki mo. Ti ujisu hakata kapor. Ula sungutat bahai mat usyong kata haling. Ula sungutat. Bat ke ika baja. Ula let. Shimya kata kasing clear. Bat ula let sya terong jong taka ling. Sya bakut jong taka ling. Sya bakut jong taka ling. Lihat si kaling kan long kum tu ne. Si han ni bakut jong ni kaling. Baya kendu kum tu ne. Hang ni haterong ujisu. Ushimya kasing clear. Bat utia. Hang ta. Kanang baun. Pelat kata kajing. Tahat ke jong Kanang ban pinjat tahat ya kata ka met. Kaba ula tahat. Kaba ula yat na kawi ke jeka. Cakawi pat ke jeka. Kaba ula keren. Hapring kipat lang kiba. Bun. Di kum tahu jisu ula tia la ke jong. Bat kisenra jong jisu. Kidang ya dan la ke jong. Bat kidang ya king ya kata ka liang. Lihat si kidang ya so ternat bahamo. Tak kisenra. Lihat si ada ke jing kemen. Kila ong bakin poi. Syasiliang jong tak ke duriau Galilaya. Hendek da pipet na ka ni ka na umarkas kalanong basa hang tu kumal omane lai pusan hadu sapwe hang tu preken lai athu ba kimpat poi seta syasiliang jong tak duriau Galilea ha padeng jong tak duriau ken ka baja ha padeng kimpat poi syasiliang baja hang ta padeng kawan kani kala air kabal sedang ban be kani kala air kelas sedang ban be pat ka jingdum jong tak sun beneng kelas sedang ban dum ken bat ngani tu ipi kata kala kelas sedang banjur bat kelalong kumno kelak pen kelai kata ka duriau ban ki ma kani ko kala ki ma kami ki
Ilaban ong ki jing at pelung. Ki jing at pelung ki bedrong gini ki ki laki kum tu shalor. Bat ki lahir kum tu syapo. Dalawan kala air kala kiu biang kata ke jing at pelung. Lawan air biang kata ke jing at pelung. Ilaban ong haka ketin nong we. Bikidiki waves mo. Haka ni keduriau ki mi kita ki jing at pelung ki bersyirkai. Bat kini ki senran ki jong ujisu. Kila persyang ban king ye kata kaling. Kila persyang ban king ye kata kaling. Henry ki sngau tu kim la syu naman ka jing jur jong kata kala air ke bebe kata keduriau kalilaya. Kala penki ya kaling ke jong ki. Bat le si mo da ka kiu kani ke jing at pelung shalor. Kani kaling ke jong ki ro kala kiu lang shalor. Bat kala hier biang syapo. Bat kat no kalong ke jing tieng ye ki mo. Menu try ngilak ban bunuk samo menu balaju syong lieng. Mo ngati bahapi ban syong lieng ru. Nama kena ki tang menu malaru ngati yang hap syu Asi bo nangi ki parak na. Ki hap ki berit. Ki bangi jusu tenat bahaban ong ye email ni ipa. Ya si meme ya si papalit kai. Shen sha shanan pelok mo. Hang tu kudan ki lieng si bun terli bah. Ya si ngin di syong kai tu ki lieng. Mo ndai an ong ye pi ken. Haka duriau kalilaya ken kalau ka duriau ka bahip ha. Maka di ka duriau ka bahip ha kamlong kumutu hanan pelok tang ibaret. Di ka duriau kalau ka bahip ha. Bat kandawan kala eru ken kalong ka basyir kai ba bagade bagadan haka duriau ken bat nga kajing at pelung la ong ye pi mene bagajing at pelung kala nang jur kala nang kiu kata kajing at pelung kata kaling ru kanang kiu lang bat kajing at pelung kanang kiu lang bat taki waves bat kala hialang bat kini ki senran jong jisu haka taka kelemat ki ba ani kani kaling ka jong ite kala jendap bat kani kaling ka jong ite kan sangam bat mangiru ngin sangam jelap. Bat hakum kata ka kelemat ken kisenran ki jong jisu kila ting kila syap ting palan. O kata ka jing ting ka jong kila ong ki bakim la asyuk ban mudur bable ki mudur bet bakin sa yam. Dik ka baca hakum kata ka kelemat hari ki kemau. Syanu tu jisu. Mene pengikiu halieng ujisu uwan lang bat ni halieng ujisu ukiu lang halieng bat ki syongkai bat ki dia sipang dia syanu utu jisu mentan idang ya syong lang dikini kisenran kila sedang menpet le si syakadiang syakamon jong takalieng bakin lapet bah kiu jisu la le kumno ulayo thia kenjai ha tedong jong taka lieng ujisu umyo sngau ye taka jingki jong taka le umyo sngau ye taka jingki ka jingbe jong taka le laban ong umyo sngau ye taka jingki jong taka duriau de ujisu ulayo tia kenjai kat baki senran hani ha ruot pre kila kenyu kila ting kila ong bangin sayam nginam emshu ha kani kejakang nginam poishu shite sashi liang jong ni duriau galilaya in sayap bet hang ni inde ki senran jong ujisu kila let ban kersi ujisu namudur tharai kimni shu ban kersi suki jisu keno namudur shu kam tharai shu begini ki senran kini si kersi ujisu suki ma macu kersi mulu mala isuri baret ma jisu keno ende ngatharai hakum kata kapor ka jingting ke jongki tharai kila lit kersi jisu kila bat bet namet jong jisu keno nginsa yam kaktin ka jong ublei ko angba ki angku kinrat mem sitnyo setia bangin sayam kila pertayu jisu hangta bat ujisu ken hakum kata kapor anda ulayo sngo ye ki senran be kila kersi yu kila pertayu ujisu shim la dom ya singi ting dengi yo tiap men step dawan kersi me keno se hab keno se baba that ngai ni me yung kersi na lor bam dan kam lit school ma ndai ujisu shim la ong that igini ki senran believe you wan pendik yang na lor bangala that palat ngala yala barok sisi ngala yat barok sisi ndai ujisu andaki senran ki jong kila kersi yo ujisu la yang hakata kalieng bat ulale kumno la ong ula seneng ya kala bat ula ong ya kaduriau bakan long jai ujisu jimpa si senran ban ong hakata ka klemat ban ong believe kersi yo nga ngadang that palat de ujisu hakata ka klemat uyang hanta kalieng bat upai sekata keduriau ula ong ye kala bat ula ong ye kata keduriau
ban long jai tarai ki senrana kata kapor ki perkat ki ni Jisu tarai ni la dang thia iman la le biet iman shu yang shu pa shu kran no kata kala en dede manga ma pi serai kata kapor sang ong ni Jisu iman dang rumah tarai la ban ong ma banang khithia ti lam ong dang rumah Jisu upai kata kala er upai kata keduriau bat ukran ki bat onda u Jisu ukran ke bapla kalong ba kani kala er ke bebe kata kapor kani ke duriau ke baki kini kijing at pulong ki bakiu sharum shaneng ki jano jar season kran u Jisu kan ki jano jar kita kijing at baro ki temlot jar kita kala er ke buan ban be kita kala ling ban be kata ke duriau ki jalot baro ki senran ha kata kapor haba ki pet u Jisu ila pet de kijing ningo mo ani kat uni u Jisu ma we uni ma nyimpa ju I ho ula le ki kamba ai haki brio de ban ong ban kren ye kala er ban kren ye keduriau mengimpa ju I ani kat uni u Jisu ba wat kala er wat keduriau ru ki sngap ya u kan bat u Jisu ondaw la dep kren ya kala er ondaw la dep kren ya kanika duriau pa si ki senran ki jong u kan bat u ong kum nu belei pilong ki bashep tieng u ong ye ki senran belei pilong ki bashep tieng kata kum nu ba phem dan ka chingen u ong ye ki senran belei pitieng pitep bangawan bat pitep bangadan bat pi ha ka lieng bat pitep ru ngala ban le ki kamba pilai I bangala le shibon ki kamba belei pitieng bayo piyam ma u Jisu ula pai ki senran bagi senran kim nang ong I Yesu namar ba kitab sang ka jing ningo bat kitab sang da ka jing kata ka jing sngo ngala man ong so kendet banyo I ba uni u Jisu wat kala er bat ka duriau ru ka sngap yo I kalong ka ka jingja ka ba phala shisha ma hoi ka di jingja ka ba ja arajas nem tam manshwa ndengan ya tu ipi uni u Jisu ken ubale ka di ka kamba ude uju u Jisu ubang manga bat mapi ngi syakri aduk menta ude uni uju u Jisu bengi rai ha kani ka kwajurai ude uni uju u Jisu bengi keren ha bengi puli ha ka ktien ka jong uble ka basngutan nat ha kani ka jingtu kana kalong ba baro ki senran jong u Jisu ha pedeng ka jing syap tieng kila lat em balai ki lat em mo ndai bakila baki nang bahaban king lieng beli kilat em amdai baki shule hi maki ki salat em ndai kilat em namar ba u Jisu ula pelat em yaki bat kilalat na kataka jingyam bat kilalat na kataka baki mudur bakin sa ngam jelam nadu ka basedang alo ong bakani ka jingja ka ba pen ka jingja ka ba pela mo balai nama omdan riu kraw ba pinshem omdan unu em banado mishwa hadu menta omdan nu riu start banado mishwa omdan manu ki weipat ki blay ki banle ya kum kani ka kamba kum bale u Jisu ha kani keduriau Galilea bat kalong shisha ka basngo kemen ba uni u Jisu uba manga bat mapi ngi syakri ulong u Jisu ubale ya kata ka kamba ke ka bangamut ban ring ani ban wan ra jing mut ye pi ki khun kana ki khun ki baret mo ki badan hayeng ki bapet mo ye kani ka online service ki don ye jong jing shepting kuma ong mane jong jing shepting ki kana kin mat li jong jing shepting ki basamla ki bla kham kana ki bla kham san kin mat li jong jing shepting ki bla rang ba kin mat li jong jing shepting ki bas la temen ru kin mat li jong jing shepting lagi jong jing shepting bangin mat dongin pe ya kani ka por kendet katu kan nitli ki nuksa ki kita ki jing shepting bakum ki kana ani kum ki hap ki baret pi mat haba pi yad ani haba pi em kat ba pi dang kana akini ki por dia nga ong ye pi ba ka bu jing shepting kum ki kana ki haba ki mat menta ki por kalong ba shepting ba yo omnang sangap ha shepting ba yo omnang
ya si na wan kanu ke jing la liang ki kot shep tieng ba yo nang la dengi pa shi kini ki por ki ba menta ha ka ba phim yo ban le cha school mo na do ubnai march nga kamana do khat nyu tering ka sedang ka lockdown no ubnai march na do ku ka singi im yo shu ban le school let's see ha ka tu ka por ken ba phim yo ban le school ni la sok man ha dei ish im dan kam le school shu im yo lesson shu im dan kam shu ban play ki ki kot mo hoi dan ki khana ki sutanat ba ban le school de la da bun plat ki lesson la ha ban khra kon jai tu no de hai ni klip mat ke nya por bala sedang ban khang ki school sipin ong ni jing sngot nat te ni dan kam le school shu shong bet ha ye de ke ka ba ja tang hadin kat tu kan ne por ki nong hikai ki jong phi ki a ye ki online class ya ban pendap ki assignment ki jong phi mo ya pendap ki jing tho ki jong phi na ki kot ki jong phi ki ba per ya ban pendap di haka tu ka poru nga ka mawi la jong ru abanga ban le ki online class nam ta ki kunjunga ka long shisha ka ba shepting shisha long jinjar shisha namar ba ngim jule menu ngim judan ki online class menu but hadin ka tu ka ni pade sike ki wan sikini ki online exams ki dan sikini ki online exams ni jinjar pelat ban le ki online exams ni kumnu ken ngan le ni ngam nang te le si pila ban mudur rajong ni kumnu ngan on ni ka link ni mdan network kumnu ngin pendap ki online yo bakla yo menang yo kum bakla delete ini ki jing jinjar ki wan ra ki jing shapting happy re ku ki hap ki baret ku ki khon khna kemau ba phimdis mat sakut hang ta mo pila ban phai shi me yarap si yanga pila ban phai shi pa yarap si yanga pila ban phai shi ki men bakin yarap ye pi en rengan ong ye pi ka baning kong idi ban kemau bangin khot ya u jisu mo in khot yu jisu ngin pan ka jing yarap na u jisu kum balik kini ki senran ki jong u jisu kan ki khot yu jisu ki senran jong jisu ki ong bangila ayam in sayap bet hakani ka durau galilaya henry habaki kan mau yu jisu kim sim skap kim sim ong ni nai pi jisu dang that pelat mat thia de ki sngo thu ba de tang u jisu bala ban pelat yaki de phiru pi ban kama de u jisu ban yarap ye pi ban ajing start ye pi ban hikai ye pi ban yalam ye pi kumnu ba pinle kumnu ba pin pendap yakini ki online class kumnu pin pendap yakini ki online exams kumnu pin pendap yakini ki online project ki jong pi lemba ki subject ki ba pair ki jong pi pim jude ban shapting sa re duai chu jisu u jisu un hikai ye pi kabaan mo kanuk sa kabaan ngalaban ong baki khun khana ki heb barit ki ting ba kini ki por ba mata kalong ba ki shapting ba ki yo pang mo bali shapting ba yo pang bo na pi pitip ke ka baja om tang ha ka ri ka jongi mo de ka perthai baro ka we ni mat ikani ka klam covid-19 ka jingpang ka bakloi banya ben bat ka we ni ki protocol si jong government kalong ba om sha ki khana ki ba palat ki ba hapo ka ship house nam bakin net ki jaka ki babun bril na kini net ki jaka nu ki jaka pat ba namar bale yu baki kloi ban bet ikani ki jingpang le si pila ban yo sngo hayeng ime ipa jong pi ki ong ye pi mo wat nam mi than shabal si wat ye le wat nam mi suram ba yo pi bet ikani ki jingpang ho ni haban ko ngu ime ni haban ko ngu ipa adi ki ong wat nam mi shabal wat nam ne than surong ini ban ko ngu ye ki bat kini ka jing shapting ba yo pi tieng yo pi pang mo ini ban pentip shuble kini ka jing tieng ka badan ha ka jingmut ka jong pi kini ka jing tieng ka badan ha ka download ka jong pi ini ban pentip shuble uble un weng ye ta ki jing tieng baro oi pin shong hayeng ringkat bat ka jing kemen de ba pin shong hayeng ni shooting sa da pi shooting sa ru le se kan wan ras ko ka jing pila ban yo pang ki wei pat ki jing pang ru ese phim nam bet kini ka jing pang ru pila ban yo ki wei pat ki jing pang ru lengin shong haye ringkat ba ka jing kemen ba ka jing song scam bau jisu un pelat yang hi na ka jing pang inam de ban shapting mo de
Sakawai pat ka nuksa ke ngaban ai. Let's see ki hap ki beret ki judan bahai ke ni ke jing syap tieng. Bat kata kalong ka jing syap tieng ban shim benta lang wala ban ong let's see ha school. Ani ban shim benta haki jing seng kena ki jongi. Ani ban shim benta haki Sunday school ki jongi. Mo de haki jing seng kena ni judan inong pulis sedang berduai. Mo ngila jit na pereng ki para kena. Ni judan inong ban ai ke jing rai kerpang jit na pereng ki kena. Ni judan ki banyalam mi ki jing rai la jit na pereng ki kena. Dan pun na pereng nangi let's see. Si sentip je ni la yok program mo let's see la yok ke program hayeng. Ni ngah pulis sedang berduai ti. Tating. Si sentip program te lating. Ni ngan sa bakla ben ni ngam nang re banduai. Ni ngan dayang hantu ngasa kenyu ngasa lek kulma. Kawan ke kawan ke jing syap tieng. Yu soitan uba start ba. Kwa ye pi ba pinle ya kanu ka ba ublei usngau ba upenting ye pi. Upenting ye pi. Pi ki hap ki beret nadu dangren ba piyo ikalat ba pin pulis dang berduai piyo ikalat ban rai pim jude ban bu ye ke jing syap tieng hot ke jing syap tieng kan wan de ha ba kadan ke jing syap tieng ngin duai shu ujisu un weng ye kata ke jing syap tieng bat pim nam dan kanu shu ke jing artatin bat pin kloi ban pendam ya ke benta ke jong pi ya ke ba kum ka jiseng kena la ni kum ka Sunday school ka ibet ya pi ba pen pendam let's see ha ki por ki ba menta mo imyo la chu ye kini ki Sunday school imyo la chu ye kini ki jiseng kena ya ban le lemba kini ki online ni kataru kelap penjinjar kelap nong ni ngam ting ti pi ban ni le recording ni ngat ting ti pi ban pawa YouTube ni ngat ting ti pi ngale ran besi ilut ki brio yang ngabar khon mo dengan ya tu ye pi ka jing ting kan wan ha ki senran ka jing ting ka wan Henry kun mau ye kini ka wei bangem jude ban sakut hangta haba pi syap tieng ka baning kong ka pin le pin ong Jisu ya rap yanga Jisu ya rap yanga ai ba kini ka jing tieng ka badan hapo jonga me min shim no min pelat no bat men ya rap yanga bangan la ban pendep ya kanu ka benta la kalong ha ka jing seng kena ani kalong ha Sunday school la kalong ha kini ki online service ha kanu ka benta ban la ban pendep ya ka bat ki kena ki bale ya kata ken Jisu usngau ba Jisu usngau tenat Jisu it palat ya kita ki kena ki bale ya ka ka ba ka ba Jisu pa pengin le ban pendam ya ke benta ha kanu ka rukam ya ke bengiyo ha ki jing seng ki jongi ngo ong ka jing syap tieng ke don hangi wei pi wei ha ki samla ki rangba ha ki temen ru baro ngi mat ngi syam ye ki jing langi long la desi ngi la ban ong hi kena ki bla kam mo beli ngi syap tieng namar ngi mat ki jing ngi mat ki jing jinjan inai de ya keren nama ki bon ki jing jinjan ki bon ki jing kini ki jing kawan ra ye pi ba pin syap tieng ndre ngan ya tu ye pi kam tam kini bela kam ba wat syap tieng kan mau ya Jisu udan hajan bat un pelat ye pi na kani ka jing syap tieng unong ra syam sim ha ka jing rai chorus ka ba arpo da pi pet hang tu ka jing rai chorus ka ba arpo na ka jing rai syam sim ko ong kum nu men nen menta bam jukut Jisu long kum ju ka tu ka jing rai mo jing rai chorus men nen menta bam jukut Jisu long kum ju barokelaji suti ya roya ublei du ya ro ublei du ya ro ublei barokelaji suti ya ro ya ublei pi katu jing rai ko angkum no menden laban ong arajar senam menshua Jisu le kata kakamba mentaru unle kakamba syabam jukuru Jisu unle
Kam barogin kala. Mo menshwa dan bas dan kali. Mo mentala dan bas la dan kali. De ke baro akan ikapertai ki kala. De ujisu ulang uju haduk mentah. Kuki kun have abang perkat ken. Kuki kun kena abang perkat. Ya uni ujisu. Ken ingas sarang bah. Mablay dan belay syu. Nalor jong ni ublay. Bale ikini ki kamba. Dan ki weipat ki blay. Mo jong ki weipat ki riunget. Ki bale ya ka kamba. Kumba uni ujisu jongi ule. Ken asngo sarang. Ngasngo kemen. Ngasngo kelau. Bangayo ban syakri. Ya uni ublay. Ubalong uju. Na duk mensyua. Arajar senam mensyua. Haduk mentah. Bat syaduk ki bam syukut. Unle ya ki kamba. Ulale ki kamba mensyua. Unle ru ki kamba mentah. Bat unle ru ya ki kamba. Syababam syukut. Ken ma bu ujisu. Ulang unang yada. Unang pelat jongi. Hapdeng ki jing syapting ki jongi. Hapdeng ki jing yat lenti. Hapdeng ki jing ma ki bangi yat. Un pelat jongi. Bat ngin pai syu da ka jinget. Ngin pai syu da ka jing sngo scam. Bau jisu un pelat jongi. Pimat ki jing haki kot ki sla. Pimat ki jing haka bidai ba ki school ki jong pi. Pimat ki jing lesi ko mo omane. Da piyo program. Da si pilaban pun no shikong. Is program sketch pinong ni ngamlat wan tepi. Namar ba kumta ngi ai daw. De ngin nam de ban ai daw. De ngin tuai shublay. Da ka jinget. Ublay unweng ye ka jing shep ding. Ujisu unweng ye ka jing ki jongi. Ki jing ting jongi baro. Bat un pelat yang i nak kita kek baro. Od pidang ki lesi don ki kena ki bidang ren. Si pim da song tu shibun ki jing shibun ki jing jinjan, shibun ki jing shepting dengan ong ipi pinang san, pinang he. Kan mau ikan ni ka jing tu kana. Kumno bo jisu upelat iki senran. Ha pedeng jong kan ni ka duryang Galilaya. Anget ubleu yok ban kirku yang i lemba jong ni ka por ka bamenta. Nakabenta ka buram ka jong ublay. Amen. Ane kapor nga ai kublay api baro aki tu ki nong asim benta nalu inong pulis dang nong alam jingrai. Iki baai special number bat kumjo ya i baai ka jingkran. Hoat ngi layo ka jingmentai sibon nak ni jing tu khana na i mespi pakanten bat nganget bat bau ublay ulakar ku yang i baro ki bayo sngo bat ki basngap ya kan ka jing tu khana ka baai la ai dai mespi pakanten. Nekapor shwa bangin penwai no kan ka jinga senga jongi kan ka stamp ngin ya roi ka jing roi ka ba kadai naka CE plate song. Daka pasanya hu Jisu Chris utrai ngadu wai un ya lambor ya ngaun ai ngakular ban persang monjong uban le kuji sunong pen embat ngatu song ne jing em man lakas ngi pen long jing kular ban pulik tien u blay badu wai jar jar ngan kersan jing mane balang u blay hi ban shem yala benta bantu ban syakri Yaki wei pat men sim ngan wal lam syutrai da jing em ngan syakri ngamben nur ban ai ya ringan yai ken mau haki jing duai ban pen yar jing long
ที่ปาราหาอุตราย Tengahnya penwai na, ngina doai ke jing doai jang utrai, margarin kata ngan sakar ku penwai. Ko pa jungi bab neng, long ba khoi ka katang ka jang me, wan ke ma ka jang me, long ka man ka jang me, ha khandau kum bab neng. Doai ngi jung bab jungi ka bahala ka singi, to ma bru irin kang jungi, kumbang iru mi mab ki balas ni wengi. To wa jalami jing penchoi ru, ndai sumar ni mab snio, ma jang me long ka hima, kabor ba kaburo muru halakarta. Amen. Hakabawai no atau ai ba kajing it jang uji sukres ba kajing it ba jang ublek pa ba kajing pentingan na mense makot kini long lem long rengkat bat borok kiringet keleng setelah kepertai mentabat halakarta. Amen.